Kajing penmi result asin dek MPSC jika exam MCS kalang mi kajing persyak. Haba mentah kasngi nak kalian jaga seng KSU lembaga implement sel po ka janam coba Ruben Najar kalian ai kajing tho ba kajing ujor cho chairman jeng MPSC. Ubat Najar haba kan pila pasal kebor ulapan pau kajing sengau lengo ba kumdo ka MPSC ka penmi result asin ya kaju ke exam. Tang nak daw kajing bakala jo kajing keli nak kalian jo ba Najar kalian jo kani kajing tho ulaong bakaseng kasngu persyak jor ya kani kajing le ba ulaong ru makam dei satya kajing bakalah dei kadi kajing le khanang ya ka bakaseng sa medan harin habu kalian ka KSU employment monitoring cell mende custom ilayo kendu yu chairman jongka MPSC ba Morwen halor kajing kendrum kendram jongka jing tungkam jongki MCS apa kani jela ka pengilai baka notification bala penmi akun rutering kumba ptb ke examination jongka prelims kila ada pendu mencempanai indri kila penmi ru ya ke result but hadin kata ngi ba don ki ba file petition ba they biki answers ki ba bakla ki jawab ki bakla but hadin tu pat on da kala evaluate ki pendung sakini hindrup ku armut ki kertek kani kamni kasin ka beningkong ba ka MPC ka ju bakla ba ki ju thurmur i kam tungkam tungjam to ka jela kamtam ni habari ba ka civil service ka bolong kawin ka bolong prestigious ki kam na boro nginda phai kemat kam shedin haus nem arza khatra khandaru kalau kumju hi haba kila don tu ki ba file case hadu high court but ya kani kenti bemtaru i ya kajuhi ba kumnu ngila institusi ba kumnu kar ka MPSC kadang la ban bakla ha kita ki juba baki jingkili baki bu na kaliang jung chairman la penchai bun ki ende ingin ka ban kerana kata nomor ba na kaliang ka MPSC ka omkat sepelat ya ka official press statement ka jungki hakilat ta ke bor kini kisni Henry kawai pangibu kajingkeli haki kalong ba menta PI kini ki Henry ku armut ki kena ke cut off marks bakibu ngim tip wat chairman ru dala menjubab tan ka cut off marks kat nu bat kat nu tli kajingkeli ba bakla kat kung kajing keren ne ki omba don like tli kajingkeli ba bakla bat kita ki long R marks bat Henry marks bat ding ba ita Henry marks ki yo ban pendung hadu Henry ku armut ki candidate kumki nong tap kam nak ki samla jukon jela nak kapur syukapur ki cuut junam hangi ba kadon ke jingle siliang hapo ke MPSC ba bunsin ni ki datang ki khun ki wala he ki han ni ki ministers ki bayo ban rung kam hapo ki department ba pher haba kat yakani ka civil service examination ru dangdon ki jing bakla te kumnu pat in ken ki department te nakaliang kaseng ni bu kajing dawa ba pidon kam bat penmi ki marks jong borok ki candidates ki bala pass in examination ki ba bala adet bala pen benam chem senam bat menta senam kang bakan nong transparency nadangi ong ba ka MPC ka khut te kan AU ki ban penmi ki marks kata na kapor ni ku kada kajing kili ni kwa bakin penmi ki marks ki jongki ka ba ar ba menta ki ong bakadon kajing bakla haka juba ba hak o marshi menta kani kamde kasin kabnikong kajuja makapor menta ya kum kita ki brio ne kum kita ki agency ki firm bagi ai bak MPC ka outsource bakin set up ki jingkeli gidang bakla teban ai na kapor kamu kinang ya bakla si bakla but kum kasengi ni suba bakani kamde ka jing bakla hende ka jing lakang namar ba kidon katu ni ki kubor bengio andengi pala ban batai pi kani po namar ki pajo ki sabut ki babyang ikini gising nang file ki RTI bangin tip ya ka jinglong jingman ba kumnu kolong tik patek ben kenang ba ngila ban penchai ki ba but post ng statistical officer hanir ni kaju hi ka kolong ka jinglong jingman haus nem acha kendai kami ka post nam ta statistical officer jong ta veterinary kami tang shipus hadin bakalami ka roster system hadin bakalami ka korenjit nem batmai kipimi bakadon tang shipus kata nam ka ban hapo khasi jantia kategori hene kini khindiat banai bala adam ni ipat hapor penmi result kimi arnut ki bala pas we khasi jantia nak we khasi jantia kategori but we pat na garu kategori nei mi extra kani kini ki jing kendung kendang jog MPSC ki long ki ba pendom mi ki samla ba ki ka tungkam tungjam hapo ka MPSC kam long ka buku
nakapor sa kapor ngi ju yai ban ngi ju yai keren kata but kani kenti ngin le ki chim le sing jam ki ba jur kini tsiru kuma ka sengala tuklar ha po DHS ni ba ka DHS ka punlaj kini ki lais pa arsan lagi pus hadir ka jing tuklar ju ka seng bangitip ba ki don ki nurse ki ba ki hun ki nurse ki bon complain chi ki ong ba kerteng ju ki kami wala kila pen dep ya borok ki kendon hanturu hadir bangila di tuklar ki cancel no ki interview hadir bala cancel ki interview ni file ka RTI hende hadu mentangi paju ay ka juba nila file ki apilu kim sim juba ki ta borok but kum kini ki jangan dia ja haman ki department borok te kadon nimla ban len bakadon katakan nepotism ne kadon kata kacing tungkam tu naka yailong kumta tekan mentoy yungi kisamla bangin ay puli minat bangin pass examination bapher haka bakut ka singipat haka buat tap kam ngim namar bangin mitu ki minister ngim mitu ki officers jungka department bapher ngim okam te kum kini ki ni kum ka sengi pendram jur but kini kisngi ni kendo you siam but in file ki application ki jungi ba jingi ujor jungi ki jingdawa na usnam ngila dawa ku mangila dawa kini benar chairman ong ba ikinu ki examination person interview di ban pendo no jung grade B but grade C but kinu nam taki post A di ban don ki interview po camera Henry nakapor ka MPSC bat kaju kam kwa ban keren hai tai benta kata ketibet ko ombe kata kadai kamat jong sorkar dengan haki senam ki baladat bangi keren ko sorkar ta kamat kata ka sorkar ko ong ba ka MPSC kadai autonomous body kadai ka MPSC ban pikir ban sengap kata tingim tip shu manu badai manu balan hindi kini ki jingle nak singi kum ka seng hingin la ban sha shu namar ba menta ki pus bingi ba kimi kilon kidon bikini kijing khoram haki man ki benta kum ka employment monitoring cell juga seng kini kisngi kum la patai bangin kendo UCM but onda ngimyo ya ka juba ka babiang instang banlum no ya boro kini kena samla ki bala juma kini kijing ki kisnam ki bala dab ki bala de victim ju kini ki jingja boro ngin lum lang ki boro but dadon kam ban mi ngi habanya mi bat ba